กะจึงนึงมีจงกิสำลาบันเป็นลองกำดักกษับกะบักกิดอนกะละนังเป้ากัดบันังมีกิสงีละบันองบักกะเดกะบักกิสำลากิประชังบันยังhalak ki jong ki kejan uba kidrina nong rum uba de we na kinong snap film bat nong ban mi film nari boy district hakane ka sin ka bamanta ulas tang shat ban ringdur sai ka we pat ka film ka bathamai ka balak ai kerteng ka ar hakane ka film lai sim banta da uba rigid khamdai kum utan shop lam khmat rangkat umi kileng do ka urmila kharmal ki lemru bat ki we kane ka bangewan ra hangne kande tang khandet ki banta na kane ka film khasi ka bathamai ka balak ai kerteng ar ngalong hasla khande jing kya msi mano ban theo Jing suk berthei ha ngan shem kading baglang mun sim karem kum kun swet ngalong hasla khande jing kya mun sim mano ban theo Number 1, number 2. Ada beristirahat. Jing suk berthei ha ngan shem kading baglang mun sim karem kum kun swet ngalong hasla khande jing kya mun sim mano ban theo